Habayakran bekinong patay kubor uba Amiral Bonds im uloong bahadu menta om patwanra ya ka UCC bill hak yang darbar tauan parlimen. Barki ai kebedan hapo jongkaru om patla bantip. Nrai kumbala metsmoto ka uniform civil code UCC ka keren betek tang hak baydai bar ka syong khashong man ka jingya plat san chiang ka jingya opateng bat kiwe. Uloong baki khasi bat ki garo kidane lagi jong ki riti destur tenrai. Ya ke 6th schedule ke bela itu kerpang ya ke rukom bat kendau bat kiwe ki riti destur. Syong kha syong man bat kiwe. Bala dapen trekam ya ke UCC kan keta ikijat benreo khasi bat garo bat usngo bakam ya ha pan pentrekam ya ke UCC ha Meghalaya bat upersyak jore kenia. Ulang ba omdan ai ban ong ki wei jela ki papediang ya ke UCC ndrai dei ban pelat no ek jela Meghalaya na ke jing pentrekam ya ke UCC. Ne hek jaka ki bahab aka 6th schedule komblale aka jing pentrekam ya ka Citizenship Amendment Act. Ndrai kumbala ban sutu hi ka uniform civil code ka kren betik ha ka wei dei bat ka chongkha chongman ha ka wei dei bat ka jing pelat san sieng ha ka wei dei bat ka jing yar pateng bat kumta tu de na ta ka dau ka ladangin perkhat ya kani kan don hi ka jing kta ingi marungi kum jai benrio khasi garo ibadon apo ka jela Meghalaya bro ko ngidon lagi jonggi customary law ngidon apo ka 6 schedule ka kernit ka benrio ka bela itu kerpang ya ka kom bat kendo lane ya kiriti dustur ka chongkha chongman bat komta tata de generally kumala amsutu lada pentri kam ya ka kandon ngejing kita ini ha jela jongi kindon ki bala long kristan kidon ki bompat long kristan ngi burom ngi respect ya kata genre hakabiti bat ka we ne ki ak ka bala islam ha ka christian marriage act pran yo pu ak kandon ngejing kita lada ka uniform civil code kan trikam de henry ka jing sngo ka bron hanga hi ko long ba personally ngasngo ba kami hap bat ka jela ga jongi ni persya ya kan ni Genre kum ong ipi meneh bersedang belum mengintip ya ki konten ki berdon ha ka bil aduk mentah nombor 4 introduce ka la sisha ka snem ka beladep we member of parliament ulawara ya ka private member bill genre macam lah pas macam pediang ya sendiri ka ba don hangai ka long bangi persya ban penteri kam ga jela ga jungi makan keta sibun genre keeping in mind ban ya burong markeliang ya gejing sngo jong ki wei pat ki jai bendri bron hang negeri India ga bayar ga jongi na sngo bade ban exam kenya yangi ya ga jela ga jongi lani ki area ki bahap schedule area lani ki bladon lupa ki customary law la ga jong ki bron lagi juga district council ni dan di council ada fin pe ro ga don ka department ga kerpang ga ban pe ga bade bat ka chongkha ga chongman bat kumta ter bat kini ki stam ki bade bat ka Christian marriage act ki ru ki kinong peniatho agi balang per isim na district council ya gitu Jika don ngejing kita dengan semua bade ban exam dan ban penlaj ya ka jela ka jongi kumbala le haka CAL le exam ya ki schedule area dengan serai kadon gelenti ban keren lang bade ngejing slok je keren dan re personally la penteri kam hakari borok ka weite kamlong ka bahaya ni dan le la ban penlaj la di kiwi ki jela ki pediang ka tangim don i ban ong halon jong kata Ha kebaydai bagajing pensateng ke sorkar pedeng ban ajing menjur ban pentrekam ya ke inline permit ha kejela. Ban pendrong ya ke ketian khasi ha ke 8th schedule janggariti sensyari. Uba Amiral Bonds iam ula penpawe kejing sokya halo kejing saateng jong kini kimat benang saateng bak sorkar pedeng. Bat kumjo bak ketenat korbari. Bat ukermen scam bak sorkar jela pok kejing ilam menteri rangba ukan wat kongkal sangma bat bero hendro pongut ki MLA kejela. Kide ban bot din renti kenang bakini kimat kin urlong no. Tahu senam arajar po da arwe lara biang ka amendment ha ka ba 4 yo ya kejing ya ka asen jong ulat haduk mentah ketu kadang sakut ketu gede ka benta jong ka sokar jelahnya ban keren ya ulat na ka benta jong ka ban yo ka approval ne ka asen bahkan long anyo ha ka bede bat ka ILP gede ka bat ka ILP bat ka ni ka jing penrung ya khasi ya kenet ka ba rak kini kita isu ke baka yang terbatauan ada pas daka resolution kini kesak bet stang haka sorkar pedeng Ministry of Home Affairs haka ba ngingit scam bana kaliang jong ka sorkar ga jongi u menteri ramba abron buram lembat
cabinet minister bangi baru andre pomut ki MLA balai menjur kum tu ngin hap ani budin renti ba gede bun urlong kat bala te kum wei na ki nong mikmat MLA po ke jelang i sokhyai kan ni kala sateng dan rengi kentu ke ju ke por bangin ai ke jing trelang rangka ba kani kamat kabede berging penrung ya kren kasih kredit ke perang bat kum ju ru ba nyo no ya ke inner line permit apa ke jela jung gede ban urlong kat bala ha ka wei pat kaliang UMLA kanong po constituency uba Emerald Bonds iem ula penrem jor ya ki bathombor yu menteri rang ba kejela kat ba udang lom me kejingelang bat ki kunhun seng balang ha ka office menteri rang ba hatura ha ka arp sauterik unaitung arhajar arpulai badhalor kejinglet thombor ki yang sa jong ka menteri sarkar i Dr. Amperin Lengdo halat mkra Uba Emerald Bonds iem ulaong bagi ni kijingle jong ki riu shim kabu omla ban pediang ha kesensyar pat ba bat ban chulek rekabor kam de kababha Ulaong bahag jingja hatura keladan kejingduna kerkom trekam jo ketenat sentiat jong ki pulit ha kebakum kini kejingja kemde satya banja bat ula kentujur ya ketenat korbari kejela bat ketenat sentiat bagian trish tom kat bala bat ula kenturu ikinong syong shnong bagi don ekohok ban penlong ya kejingya ki mereka kemde pat ban chimekaan hala ki jong kikti mereka nyelek ban penne ke syong suk syong san ha kejela nagaliang jong asimet ini penrem jur kini kita kijing persang ban le na ki katu kat ni ki riu sim kabu ka ba ngimla ban pediang ha kasen syar pai ba ha ka ban chule da ka bor kam de ka ba te personally nagaliang jonga nga penrem ju ni condemn ya kan ni jingja ka long very unfortunate and uncalled for but ha ka bidi but ka song suk ka song sngai pi ka de ka benta ka pakongsan e do ka nu ka state ka jela la ne ka ri ka pakongsan hi ka de internal security ni kren ha ka ri ni kren ha ka jela ko ku ju pi hang ni hang tai ni hap ban pentikna ngimla ban len ya ka jing tristom jong ki law enforcing agency ki bangidon kum ki police district administration hagi por ki baladep tenre kini ki jingja kum ka balaja hatura so kadon hi ka failure ni hang tai maybe intelligence failure non kala bandon ki jingduna ni hang tai ha ka ba kum kini ki jingja kim di benja ji kham tam ha ka bedi bat ka jing persang kum ba na statement jong DGP lang persang ban pen mensau ya menteri ramba te kalau iki ke pemelaban pediang bat ngi kentu jurhi ya ka sorkar ya ka home department ba ngin tristom kat bala ki intelligence wing gidi ban tristom bat hagaju ko por ban kentu ya kinong song snong bangin yele bora song suk song sngai ban maintain ya ka peace and tranquility po ka jelar peace and harmony Uba Emerald Bonds iem komunong mi ikmat ke distrik Riboy, ulaong ba ke distrik Riboy ke don ki projek penmi boarding. Mereka dang don kambon ya ke boarding elektrik, kumta ke sorkar ke ban syemikilat kilenti ban penmi syuk-syuk ki projek penmi boarding, ban penbiang ya ke boarding elektrik hari Riboy, bada ke jelah hi berokawai. Ulaong ba ke boarding elektrik kalong ke bakongsan bha namar hab ban penon kambet ya ke boarding, habale ikinu-kinu ki kam. Kumta ke sorkar kadai benelek ban penbiang ya ke boarding elektrik ban penbiang ya ke jingdon kam jong upat ba kini ki jika penmi boarding gede Riboy long nam ta ban pej nam ta ka jelah he borok kowe kata gede ni keren in general genre ki babun ki bentah ki ba ye de bat ke jing penbiang ye ki boarding elektrik ni syam mentali hagi por ki bagaduna ke umyam le ka load shedding ru ka bun kenta ba ki pai ba ki jengja menta ski lanang penduna tinggi scam bagi por ki banwan ba nginang la ban nang penmi susu ban generate ye ki boarding umdei tang na por Riboy beni giwi ki district jong ka jela ga jong iru na ga benta ban pentikna ba ka boarding kan biang haman ni kan mar ba ni sutu ka jinglong jingman ha ka perthi ka pementa ka we na ga bakongsan tam gele ka energy power energy gede ka bakongsan ta kat chabangi phai ni charge mobile ngan kam ka light haying pulekot ngan kam ka light u ha office don kam ka light ni shed jing shed da ka light ni istri jang dan da ka light don jadi don kam kan ni te gede ka bakongsan ba jong ni ka por ha ka ba ka sorkar jela mengenang penmi susu kini ki power generating sources ke bengi don na ka bentang jeng bentoy jong baik ba